Haga jingla kai Women Premier League haprenga Gujarat Giant Persia ek UP Warriors. Aba phai shagane ke jingla kai ka Gujarat Giant kala khor ka nam chop adin bagalala ban pelem ya ka UP Warriors da prap away runs. Bar haga ne ke jingla kai ka bet money kala la ban kamai hadu kendai penriu runs. Haga jingla kai Serie A haprenga Juventus Persia ek Verona. Haga ne ke jingla kai ka Juventus kala khor ka nam chop adin bagalala ban pelem ya ka Verona da Arlanot hadu bukod ka jingla kai. Haga jingla kai AFC Champion League Elite Round 16 hapring ka Esteghlal Persia ai ka Kenhun Ronaldo ka Al Nassr. Henry haga ne jingla kai Ronaldo klem ni madan. Aba phai shaga ne jingla kai baro artli ki Kenhun ki khaj klem la bat Phrangky jar nadu basdang ka jingla kai hadu bukot ka jingla kai wala kila Persiang ka togat ne ban yo Phrangky jar Henry ki klem la ban pen urlong. Haga jingla kai FA Cup hapring ka Nottingham Forest Persia ek Ipswich Town. Haga ne jingla kai baro artli ki Kenhun ki khai ta marshi goal hadu bukot ka kendai per minute ba lai per minute ka extra time badai haga penalty shootout ka Nottingham Forest kalala ban pelem ya ka Ipswich Town da San Lasau. Haga jingla kai I League hapring ka SC Bengaluru Persia ek Aizawl FC. Aba phai shaga ne jingla kai ka Aizawl FC kala khor ka nam chop adin bagalala ban pelem ya ka SC Bengaluru da Arla kawai. Hagway par kecingla kai hapring ka Gokulam Kerala Persia ek Shillong Lajong. Aba phai shak ne kecingla kai baro artli Kenhun ki khai damar lai gol adu bukot ka khandai per minute badai ha ka additional minute kata ha ka minute ka khandai per plus reu ka Shillong Lajong kala yo ban Thep ek gol pentam bad adu bukot ka kecingla kai ka Shillong Lajong kala job da saula lai bad ha ka ne kecingla kai Phrangky Buam uli yo ban Thep ar gol ta ka banta ka Shillong Lajong. Haga jingla kai Indian Super League hapring ka Chennaiyan Persia ek North East United. Haga ne jingla kai ka North East United kala khor ka nam job adin bagalala ban pelem ka Chennaiyan da laila not badleng baga ne jing job ka North East United kala yo ban Rung lupa sya ka playoff. Bar ka jingla kai ba khadu jong ka North East United menta ka Samoy kadai Persia ek East Bengal ka ban le kai hanong ba Shillong. Haga jingla kai Liga MX hapring ka Kenhun le kai Ramos ka Monterrey Persia ay ka Santos Laguna. Aba phai siya nga jingla kai ka Kenhun jong Ramos ka Monterrey kala khor ka nam job adin bagalala ban pelim suk ya ka Santos da Saula ar. Barha ka nga jingla kai Ramos layo ban Thep shigol nagbanta ka Monterrey.